Tangkawi karai Vinicius Junior uhab banjit la unmi ni unsa bat ke Real Madrid. Ngitip ba Vinicius Junior udang sa asasisnem ke kontrak bat ke Real Madrid. Bat kat kum ki report ngitip ba ke Arsenal ka don ni ka jingtrang ha ka ban asoy ya u Vinicius Junior ha ka ne ka samong. Kumba ka kontrak jong Vinicius Junior ka sa satang sisnem bat ke Real Madrid. Na kalian ke Real Madrid ru kalabu biangnya ka jingtrua lada Vinicius Junior kwa ban penjalan biang ya ke kontrak jongu. Bat kat kum ki report la ong ba Vinicius Junior ula dawa ya ke klub Real Madrid ba ka dai ban sui u kumba €5 million ha ka sisnem kumba ka sui Kylian Mbappe. Namar kat kum ka kontrak jong Vini menta bat ka Real Madrid ka dai namar ba uyo tangkan €9 million ha ka sisnem. Harai na kalian ke Real Madrid ka yang scam ha ka rai jongka ba kan ai tang kumba €40 million ha ka sisnem lara Vinicius Junior ukuloi ban penjalan biang ya ka kontrak jongu. Namar ka Real Madrid kam kwa ban penpra ya kerkum siu tulop jongka bat ka kwa ban penne ya ka jingyan kat hapdeng ki rang ya lekai. Tekumta na kalian ka Real Madrid kala pempausai balada Vinicius Junior pediang ya ka ne ka €40 million bakala terwai u na kalian kane ka klub kan pli ya kalat bandi u ha kane ka yu ya di tip jong kane ka ayom lur ka badang sa cibnai pura kane ka rai kalong ban light na ka jinge pa unmi ei na ka klub ha usna manwan hadin da lakut ka kontrak jongu namar larajia ba Vinicius Junior umi na ka Real Madrid hadin da lakut pura ka kontrak jongu ka bamud ulalong kumu free agent bat lada umi kumu free agent kamut ka lalong zero profit ya ke Real Madrid. Te hang neng isngeu thu ba lada Vinicius Junior ukwa ban ne biang lane ban penjalan biang ya ke kontrak jong ubat ke Real Madrid uha ban pediang ya ka to ka €40 million ka jingsiu ha ka sisnem yu ka balarai da ka klub balada pediang ya ka nikarai ka bamut Vinicius Junior unhab ban sha dino lane ka klub Real Madrid kan terwano yu ha ka nikayo jadi yathit. Tekarai ka syong ha Vinicius Junior ka new agreement lani ka new challenge.